Bandon kejing ya dai ke bakerpang bat kisnap baim ne kibari kibalapau haki maulong maute kala dai kejing sengutenat bat kejing start jing simpang ka bau bleu la ai. Ka Dr. Bashida Masar, Associate Professor Bahikai Hakasology Department hapo St. Anthony's College Shillong kalawan hiar ban pej kerpang yaki mau fosil kibalalap da weno samla u ebok manar u basyong basa apom syutia. Ulayatu baulalap yakini ki fosil hakli jong kasnong pam syutia hakaba kejing mi jong kita ki fosil kedai na kejing ti jong kapuk silum bala pentrei ka surok ba NH40 Shillong dauki tamabil. Bad unil samlau lalap bad ulap hadur syaka Dr. Bashida Masar kumta kalawan hiar hapok kata kesnong bad kalabatai ru yakini ki fosil baki dai kita jentau ba im hapok duriau kibala im da ki milian snem mensua bakani ka jaka ka jungi ka dai ka duriau ba bakini ki fosil kidai kita ki jata kibala ban im hapok duriau bad kala ong ru bakini kilakan rei ba hapok kani kari khasi ka jungi bad kidan ru hakleng kiri jong ka perthai kuman chu ka dawang ne baka Dr. Bashida Masar ka badai na po lapalang kala yo ban penmi art ligi kot kibala yo ban palaj ba hakini ki kendet snem ki baladem bad apo kita gi art ligi kot labusut cibun ba ki sembo jing tim hakabaya dai syapang kariwar ka jungi ya te kumat ye i hang ne kani ka dai ka benta jong kata ka surok ba baki dang suti ban penkia na ka sunong pam sutia bad hakapon bakiti ya kani ka surok baki ni ki JCB kilalap ba don kini ki fosil da ini iba ba enbok haleng ne dai ba enbok manar ibana kani ka sunong pam sutia te season lab baki don kini ki fosil te ila pentip wood ini but dai mata kasni la yo banwan hang ne te kendiat sepang kini ki jai fosil ka ba ila lab kim dai kita ki fosil ane kita ki snap basa ki ba phla dai ki bala rim but ki don hakaleng ka perthai hendai ka we ka ba ngidon ka mentip ba kini ki dai kita ki kenjata ki ba lakhot eki da kerteng skalo but kelum ka ketin pareng ki khot eki ki bible kadai nak daw ba kini kadai kinja tak duriau ki baret ki badon ar benta kata kesenrong lani kasel kilong hakani ka rukom kum ka pakha bat kum ka kopja te haba ki jingi nak we ka jaka ha we ka jaka hapo duriau ru ki le hakani ka rukom ki ple ki khiliap kum bat hapti kini kita ki skalok mo kidai ki jintau ki baret ne ki ba im la bon snam ha bat ki don hakeleng ka pertai habaro ki duriau kim pinamyo yakine habadon kini ki ki ba ki on ki fresh water bodies dena ta kadaw ba kidon habaro ki duriyo hakane ka perthai hendai hangne hapo me khalaya pat lalap eki hakeleng hi daki scientist ki babon ki lalap eki na po karohil ki lalap po jantia hausnem ar hajar ar puar ki la pentip ba lalap yakini ki ju hi kini ki scallop fossil nang tena po nong tala hendai hangne pat ka bapla kalong ba hakini ki mau balati pet kini ki mau ki badon hang nemo kumune umau bahe bha kidon sibon pi kila don sibon bha pet hang ning i ha ini benta kidon ha ini keleng kidon kini ki fosil but kadurru wat ada kilong kaju kidon ki bakham red kumi baret bha idon hang ne ibaret bha idon hang ne ngila ban i hang ne pet ini ibaret bha te uni bakham he ubang ngila ban bat ha keti kumne mo te pet kidon ro ki bakham he hingi ina kene kadak ina kini kidak kuma proit lan ndai kani ka dur jongki kita ki skalop te ki breu hakeleng ka perthai ki lemno ki bam ya kini ki benta bajan namar ba kani ka senrong ka balong arteli kumtu kum bakhliap ka kopja ndai kila bread ya ka tu ka kopja ndai kila bread ya ka tu ka senrong ki bam kanya kini ki do jam jongki te kini ki merat ki im adu ki por mandain thai bha bat ki scientist ki bala arab ingin ka pos nang tena po Amerika ki athu ba la kumno kini ki scallop lani kini ki fosil scallop ki badan hangne haga thanjongi ki karta jungki ka la kumno kalong nadu sau phau hadu like sau million years aku kamut ki millions nem gila don te haga ju ka por haki ne ki snem bala adat ila pente bu gitu ki ammonite fosil lang tina wa armben mo kidai haga ju ka phylum lani ka ju kata ka kenhun jongki jaj marat mut kidai kita ke molos lani kin jata but kiro ki im tang hapo ko duriau te sa sen biang nya ko ban batai hang ne ba kini kidai kita ki jata ki ba im tang haduriau ta kambut kani ga jaka jungi nomor ke pom sutia ka don hang ne haneng kala palang ka don tang kumbalai 1 kilometer nang ne ka warum den ru kala jan nang ne te kambut ba kini ga jaka baro khoi kadai ka duriau haki por bam men suwa da kita ki million years baki ong hang tin pareng te ka jinglap jong phi une kadai ka we ka benta ka ba
snu tenat nakaliang jongi mo but yakini ki fosil su menta ki bon bang ne himla ban tempat lut ikini ki mau tang ba katu kat ne ngin ra iki nak banta bangin yo abu sakiti ki jaga baki kena ki yo ban puli ki yo ban tip ban wat ne mo baki kuat ikini ki jai fosil tapi don kami ban ong ba en bang yang hitang kata he nong kecing lap yang kecing lap tungi yang dia mau kalau kecing pelah he mau mulai